Shubor nakaslem jong unongsan Hima. UMDC ka VVP HHADC uba Jamshaphrang Potam Nawar Central Constituency. Ulaong bakalong kajing le'ran badaki khun samla kidmi syakmat ban iya ki rangba ya kajing bakla jong kinong yalam haka sorkar. Ulaong bahaka jaka bakin sngotho ya kajing bakla bat bet yaka bat banwan ban yakran hendai ki ay penkesan man kapor. Yakni ulakran haka jing let kershan mendagasngi ya kajing syathan u chairman ke Green Tech Foundation ban persya ya ka sorkar kabatmu ban IT u dawlenong duampong deng ban te ya ka Taj Resort and Spa. Halor ka jingkran jong menteri rangba berusembut menteri rangba udaong bangi im ha ka juk Shai ka juk jong ka tho ka puli kumta ki Jingthoh baga GTF kala yo ki peni Shai baga ka ba uba preston beru menteri rangba ki penkesan kam yahab ber ka Jingthoh jingtar ngi ki bala nang la Stad ki bala Shai ki bala Ngotho ngin Shim ya ki bala don ha ka Jingthoh udaong Pak MDC jong agenda ya Autonomous District Council kawan hangane nakapanta yate kumju nakapanta jong ka party ka bang mikmat ka voice of the party ka bang ngidon ya kapan ay ka jing kershan ka barat ba nakapanta ka jong ka jing yakhi jong ka neka kenhun ka Green Tech Foundation hapo ka jing lam jong iba nongrang ibala Shim ka sinjam nakapanta ban syat kan mentala henriusi kenti ban penbor ya ka neka sarkar kuman nakapanta ban pensangya no ya ka neka Jingthoh ban lilam ya no ulum pongdeng sya kita ki company bakin te ya kita ki hotel ni ki ba ngim don jing songthu shu mentah te ngawan hang ne rangkat begini ki perlok MDC bagi peranong yalam napo Jingthoh Hills ban penpau ya ga jing sngau gajing kersan lang bat kumjuk gajing aimen sim ya iba nong lang rangkat begini kan hun jeng ki bahangahi Shim bagi long sisa kum kita ki laitli ki mau kodor ki ba kajai ben riu jingi ka penmi ha ka kum kini gisngi na ka banta bikin jeng rang ba na ka banta pen i ya ki jing bakla jong kaneka ka sorkar te ngadon ru ya ka ban penpau ya ka jing sukhia ka bakrau hadu kata-kata ba imat kini kinong yalam kibangi lajit kila do no ya kata ka jingetip lem kila do no ya kata ka jing perkhat Kaba bah haki namar perkhat se mapi daki khun samla ki barang dei hitang kum ki khun ki persa jeng ki andai kin mi syakmat penban maki ban pen i ya jing bakla jing no jong kita kibangi nyau ki kum ta ki season politicians te kalong ke ka basngol arahin ka basngol jaboram hadu kata-kata badau khlung khna lagi kun samlang kin pen i kirang ba ya ka jimpak lajeng ki handai kin pat haka ceka baki kin kikin Ngotho ya ka jimpak laman pen ba ya ka handai ki ya pen kesan siap kesan na kapor syakapor haka jing sisa kila dai ban wan mi syakmat ban yakren ban Ngotho ban pen sangya no abu ka project handai chief minister ba kita ki minister jong ukidon port ban sai khoi ada hana ba kamdon ke ka bakum kata kumba ni kumba ka Green Tech Foundation ka ong Andrai ngan ya thu yapi ngan thu Shai yaki balada pi pengkesan ka ba pi pengkesan ro kamper namar ngi im ha ka juk Shai ka ba menta ka juk jong ka tho ka pule ba ha ka juk ka bakum kata ngi ju pengkesan ngi ju penrem bat pen skam ya ka jing pengkesan ngi ju penrem yano delang ba ki jing tho jing tar de na kata ka daw so ba wat sangya ban padia yo tu thlik labla ujong pi namar ki jing sisa ikot kisna ki kedau da kumbai pat om kumba phi pila sai khoi yala de sngobha bat dalam baklashu yo pai ba nane syakmat bat ngihi kum ka parti rengkal baru pai ba hapo ka bri uhnyo trem ni da wajur ya ka sorkar wat penkesan syu da kumbai pan andai pensangya no mardor ya kane yo kami kajing snam dang ne syakmat dan ru ya kaban penken mau yaki mentah phila bandai ki sim phila bandai ki bakrau phila ban perkhat ba phila long kila du handai la Shai pin saklam rau sakla plong pai kari kum ki we bana kata kadau wat kheng troing ya ka sur jong babon ubalang sngapha ban sngap ya ka I would also like to take this opportunity to urge and our chief minister Kanrat Sangma to think rationally because his relationship with the commoners and his being attentive to the voice of the people is more important than for him to time and again protect his image before his crony corporate
friends. Nga khot ru nga kentu ki pelok samla hapok kabriu jong new trap ki baladon ni kejinang jing stad ku balong lem kini ki kun samla ki baladai kum kita ki environment specialist ki environment scientist ki badon ki yang jinang ka jingtip ka jing skothu ka bakham paka kum no panyada ka mariang mi shakhmat pen i ya ka bor bat ka jingla ka jong pi bangingin pendam no bangin pensangen no ya ka dega sarkar ban pentikna ya ka jing singan jong ka mai mariang sodong sokon akwa ya ka ban kentu ban pasngothu ya ki pai ba bangi ki paiba ki baduk ki pasok idan kam ya ka ka bakhoi ka bandi idan kam ya kal air ka bakhoi bandring bensim idan kam ya uslap ya ka singi ban pensingam ya khanda bangin rap ngin riang damar ngi shepting ladangi shitam ngi pang la sha shinongin lai om kum kine ki khon ki team ki bahing asem jong kita ki minister ki ba ya ki wat ya ka baik seuru ka bai bam jong seuru rasio ya ka dak sisa jong upai ba hanre hangi ladangi shitam ngi du la sha shinongin lai nak kata kadau kapor kalau mentah bat kalau mentah bagi dia ban rai thamai bangin penting kena ya ka jing singan jo ka mentah bat kala Shai ke jonga ke jongi nak kentu ya ka sarkar bakam de ya ka ban kam de ya ka ban ketik than ya ka jing cepat jingi ban pensrai yang ngi kun samla ya ka poi kapor kumbalaja syakwi pat ki kari ngamaham ya kata balada kata kapor ke jia Minam Shim jing kli kan mau kedai ka jing le ka jong pi hi ka ba pen bor ngi kun samla ban Shim ya ki sinjam ki bangi ngim dai ban Shim kublai shibul pi ka jing gumalong mentan ki minister kumcu ba fruston ki apeng kesan siap kesan ya kena ka jing le jeng ki ba kamdon ke da kum bai pat ka jing thmu ban penjot ban penpra ne ban le kum ne kum tai ka to ka klau lumpang deng hanrai kum ang mandeng im ha ka juk Shai ka juk jong ka tho ka pule te ngi jupan kesan ngi jupan rame ke bro da ke Jingthoh bat ki Jingthoh ki ba ngi layo ki ba kinong yalam jong tindak commission ki layo ki pen i Shai ba ka ba ipa perston rene chief minister ki pen kesan kam ya hab bat ke Jingthoh ke Jingtar kum ta hangi hi ki bala nang ki bala Stad hangi ki bala Shai ki bala smothu ingin Shim ya ke bala don ha ke Jingthoh ban ngas ngau ba jing ong jong u chief minister jong u deputy chief minister ban boram kadai tang ka jing persyang ban ya lambak la ban pasang thu bakla ya ki pai ba ban nga kentu ya us ngo ba kesan chu ya deh rei sang ya no shi sendon ya kena ka project kemet ka jong pi